kadem kabangila penbeang penbet nadu mene meste nang tei naka yeng seng ka yeng blai jong ka seng kasi kabadon hamau kha ngilangu ngiladem daka lenspa ka leng hajar ka knong ka bisyar ka syat ka ken ka kungo ka menjur ka priang ka hun ka sok naka kular blai ha ka kular benriu ka ba ong ba em kanya em ka jutang hangi u benriu tinang ka kenra kilaya bat kilapoi kikun kiksiu saudong saupun nakaseng kasi sengra nakari uhin nyus kum nyutre kelawan poi kenrat hakatai kemadan ayor haringkat kengu kadem kasnen kakrau kajali kajaum karwai kasyau katem kapu tekong ta kilayan ban peni ya karong ya garuk ban penne ya kajong keriti kadustor kawala saindor unyi ukong bat kilaya ya kelenti kababai bat hadu banda poi ha kene keceka hapo waiting kabangidon menta bat kasnong waiting kadon la kasyo la kador basnong jong kasnong jaya wito barok kawai te kumta kenra ni her ken kengu kadem hakmat chongki u khawe khawsya harengkat kaneken kung ser rupa so sentiu ulong soi ulong shor ulong yi ulong kong ngidayeng kangu ngidayeng kada lait mapi kamai bilai ani katne pelun mikrui ngi ak ngi diang ya ka jong pi bai tenan mo bai hum ani kenran ngiwan kerku ngiwan kerdang ngiwan jubab ngiwan pentet teblan hakma jong bi kenrat uba lalut uba penbiang nadong nadong yang iwei mupa iwei ikun iksiu uhin nyuskum uhin nyutrep ani kenrat kumba pila kasang yai komai ramu bapila ayang ukun benriu baun dayat baun dakai baun dalen unda padun hasni hasla imai ramu ani moko kenrat bapi dawan maka hikai kapta kaslen makitai maki makaten ani kikaren riungut kenrat maki dalong maki sempa semsong kaseng maki labu yaki mati maki yaki madan bangin ya but ngin ya penne pensa moba kaseng kasih ne kan yar kan san kan pu bakan ubi uthe haman kisnong haman kidong maki malok maki jaka teha kari kilai posim kari khadar daloi kari kenrat kari lendo kari sodar kenrat mupi labu
mola kitai mo kilaisnong kilai mo halor mo kilaisnong kilai mo mapidabo laki ringkau mapidabo laki basa kulai silong ko sem silong ko pa silong nong da nong ker nong pe nong ri monong suma ringka ai unyi uma ulai ding yai utai kenran unong sara unong sadop unong senran ringkan bau nang tit nang ba ani hakmat utai ulum kentang ubadanam badan buram baju yahir baju yang uyadem moka cisin moka cisnem haklar mohaduan usopat reng unong pensiu unong penki unong penim unong penyar pelong hang tây hạt lạt uso pat nang ngiwan ya ka long riu ka ba janai ka ba ani ko lai ring kau ko lai basa jangi badon ma kari kilai pasim khad lời tonang senran tonang senrop tonang ko pen ko ngo moya ki khun ka seng ka si sengran bakat bitrei kat ba ki kam to don ringkan to pe ringkan ani ki khun ki siu mo ki naka singkai na ubulum naka kerteng kaseng kasi sekmi laroi lapar lami lasan nadu kaseng kilang pelun bangin yalong kawai ringkat moka sengba nong syat nong ken pelun bangin yalong kawai ani dami maki traseng kadang kamon sangi mingi satai sati bangin yalong kawai pelun bangin kongu bangin menjur hajing penyan jongka sengkmi nginom yadon katut moka tenrai ani toyo duna iwai ngin ya pendang yo ya bakla tengin ya map teyo kalaj ngin ya hikai ko mai bilai ko pa bilai bai ani ko bilai bai to da to ker maka kenrat maya kar bai jangi ani kari bai jongi to da to ker te ko ringkau te ko basa yo wan kenrat mo u kenyu yo wan kenrat mo u jumai wan penjot wan penpra moya kitu te ki them kilo moya ki yeng ya ki paki dulan to da to ker baun naman te kum utak ani dada daker ya ka erba eson ka ya yang ka ya ngit yo ka sawan telan klem moya ki kitnum tendai basyong basa mangi ki kon benri ko mai bilai ko pa bilai mangawan no mangawan dam haka kertang kanam kenran moka kenun mo teman usan kaseng sengmi Tuan kerku tuan kerda bama iwai mapa iwai kibaya poi menta kaski hakane o kaseng kusnem bakin ya kabok bakin ya karniu bakin ya biang kasap kapok
Hakan rado kapor kadai kapor maka ayom baki lalum baki lalang yala ukau yala usup hala utir bakin dadap apau Toda kerku kerdo kenran moya kikun kikseu kasang kasih sangran kikun uhen nyaskum nyatrem baka dang dei kapor ayom kilat kaskur kilat pulet kidon napdang muka eksam ka eksamin bakin dapas bakin dajab kinkiu kerdan kin dan bakin longa ani kaseng kasih kaseng kusnam kango kadam rengkan moya kamai sarkar upa sarkar bakin ya beang karngiu karwang bakan ya beang laka sensar laka kadar bakin ya laj ya ka kaja ya ka moja moya upun moya usam ubada beang hari bai jongi demo kham tam kendra datai kanser kabadat pai kabadat kwi moya ka tebreu teblai kandha ko sei moki sempa moki semsong nadu kitai moki nong song syuki song min maha katai moka deste konser bakin dalam kinong yada kinong kenran kinong kersan bakan yad bet bakan yad biang ringkat moka kersan kiram basnang maki sardar maki menteri maki lendo temo kisi paca ringkat muki doloi bakrau bakin ya biang ya bir laka sinca laka bisa tetang kita muki kintin kerku kano kamai bilai kapa bilai ani moya kaseng kasih sengran bakin ya syai tekum kaski tekum ubnai bakin ya pu kumbu sentiu uskut kin ya ubi kin ya ujang kumso kumpai kin ya kumsi kumskong bakin dadap kamai kaji kayi pateng bakin dayo kaspa hajar kala kaklur bakin yalat karam kasya saudong percai kenrat kilat kewan kasong kali kasong motor song rer song jan song rer song jan mo song erpin yasun kaling durau tori todu topet totko bakin dalan ya kamen so bakin dalan ya kamen sen tetang kita kintin mengawanmu mengawan dem hak ma trong pi teko nong bu nong thao topet tokmi bangin ebok bangin erniu bangin song pra song sang hasni hasla kamai ramau tetang kine moki kintin ngangu ngadem hau long suj hau shor hau long ba hau long san bangin ya beang bangin ya ben nadong nadong komen kata kenrat ngangu ngadem si hajang ikum bangiladab ya kanu kadam tinggi dak kerpat ya ibai pa ibai
ibalawan na katigasmi. Kinyo ayaw na kawe kausan. Unaw kawe topsan. Un sailot ya kejing pang kejing sitom baru. Un wenglot ya kitot kijai baru. Saya papla. Un senran un senrop. Un pendap un penbiang ya pi baru. Bat habang ibu halaka jong kaying keteno. Unang kerku kedo. Bandap banbiang. Ban pahu pahai hakaset ketiu. Tangi ni kintien ku belai ya pi baru si hajarnu ya ulung. Kangu kademblay kalong kanyam. Kabadai kabenta kabakongsan hakajing anla kasngi. Kamtam kum hakani kasngi kabakraw. Kabadai kajing rakhi yakaseng kutsnem. Kadwai kapirat kangu kademblay kadai autam kabante song yakajing yalong shitali hakanyam karukom kariti kadostur tekublay hibun nakakanhon kitemen kisan sengkasi kini kibalaay yakangu kademblay temen dapat ngin yo yakajing ruay sengkasi anthem kajing duay kari.
Kajing ruai seng kasi anthem. Lakarpat ya baro kiparareu seng bakin ya yang namar bakadai. Kajing duai kari kaseng kasi anthem. Kublai shibun. Ni ai ke jing kublai ka ba karpang ya Ni ai ke jing kublai ka ba karpang ya blai nong bu nong thau nong ai benta nong sam benta uba layai don rengkat lang bat ni manla kasni nakaliang jong ka skul katibian kisor hara kaba long ka skul hikai jong ka seng khasi seng kami ni ai kublai seng kot snam masuk bakamen yapi iwai pa iwai ki parakor parakha najan bat na jingai kiba layadon lang hagane kapor bat kumjuru ya gitu kiba klemla ban poilang hagane kasni kiba kerpang I Presiden Barim irangba dan kupar dekhar bamkwai hadwaru belai ibalong I Richard ba ha kaban sandur ban sengnya kene ke skol bat ya ke jingruai kari ban penlong ya ka kum ka anthem to sungha ban yang lang baro bangin yarwai ya kan de kejing ruai kublai shibon shehjan
อยู่คนเป็นเรียวรูบนจัดอีลาเท้าลันยำลารุกอมกิดาดอนลูน้องเท้าบันยโรคุเบลชิบุนกินน้องยลำยากะจิงดวายยากะจิงดวายกะจิงดวายกะรีกัตเบียนกิสุรหาราบัพลาลองกินน้องยลำยากันนี้กะจิงดวายฮักันนี้กะเซงกุสเนมมันตากะสงีเตกะโปรแกรมมันตาปัดเงินโยยากะจิงเกรนna irang ba kering lan walang President jong ka seng khasi lauba ai ngồi yêu blade dragon rat nung bunang thao bladon rekat bangi kipor kisnam baro blarila sumari ngi ki breu belong ki jing thao bako do ju blade hadu kene klimat ko mata ia ka bangi yo bania kendo kumni hapo jong kene ka lempung seng kutsnam para rusang bae ai ko blai kut snami pi seng kut snami pi baro ki paro seng ka seng kut snam ka basuk ka bakman bat ke jingkat ku blai hai ko sedang nasnoban ai ki jing sungu yai kong sarabha ibdai lampang yo penyai ini ka program seng kut snam jonal snam aja apply juga ni ka sni ka bamenta Aha ka sedang syuai ka bangan kieu ha kini karon san. Kaya snow ngadena kaseng kasilaw ba. Kaseng ka bajingai 9 kilometer nang nena Shlong. Di kalong kijing pet knyo i kamet kijunga. Kum unong kendong banwan yang ha kini karon san. Hendrai ngai ngu ublai gurakat kirang ba kaseng kami ki ayman semi ngaborbor shwai ko nganyang ang ding i ni ka tin pira im kanyam im ka jai ben reu im kanyam im ka jai ben reu im kanyam ngila so thu kanyam ko bakumno ka jingkli par klong ka jai ben reu nyong khasi hendrai paramangi kelas dang don ki jing sya pharia hendrai ngasngo ban kersiu pat sistem menta kari ki lipos im kari ki khada doloi khendram upnar ubhoi uwar ude pai kasibaya mano ban pratno mano ban persaprano ya ke jinglong kerpang ke jatgon reu jungi dikane ke digasngi gwangi i ya ki lama na ki kapan penlungi kaman siam junga ki lama juga seng kami bat kumta terter kani kaman rai ki jing teli hapo juga seng kasi nagaliang junga ngapan pa ki jing songo ya ke jepike seng kami kabala khot yanga ban yang ya kat hakani ke rensan sengkut senam ka bamanta kasni ya ka ba ngam solong ban kentai bat da ka jing snore ngalap diang ben persyang bat ka phang ka ban laura banitai hakni ka janmit ka bamanta banitai bani bat pigi parosang bai ka don ki jing sriem berkata ka tin pira jang ka sengkami im kaniam im ka jaban re
Kadang kejing Yesrim, bat kapang ka bang lawan ra hang ni benitai, ban pen sngau hapi ki paru sang bai, kalong. Kanong temen. Kanong temen. Agen ni kapor nganom da Jerman aku beli ya baro kapor kan shim. Henry ngan yai bai ngade menyai. Kum unong shim pentau baret. Ubade kajing sngau haladi ng sngau kumba. Ngam sula akot bor ban batai ni pharia. Ia ka phang kumba ngalawan ra. Henry kumanga i jel ka jong ka thmai. Nga persyang ban ngamati ia ka jeliu ba. Ia ka jing ai ba kerpang ju blai. Ia la ka jai ban riu. Ha ka ni ka klip mat. Ngan pan bor nau blai. Ban ai nga. Ia ka bor. Bangan la ban sai bat pan sngau. Syaki parol sang ba i. Daki kintin syong hok syong blai. Pin yo ra arnang. Bat ba ke jingwan jung pi syaka ni ka lempung. Kan namlong leno ai. Parol sang ba i. Baro ngijuya sngau. Bat tip. Syapang kata ka kintin nong teman. Ka kintin nong teman. Kam tam ki ba kam san bat rang ba. Bat ka ni ka kintin nong teman. Kam thau. Tang yang ni kita ki paror sang ki bodon haka sang kasi. Ka perthai kasi salansar ka kit jingmut lang ibaro. Ka nong teman. Na ka banta baro ki kon ka brim yutra. Bat haka bayi day begini. Kani ka kintin nong teman. Ngalaman nong kelasyulong melan. Banya khana hayaw hahat. Di kisingkin. Lani ha kanu ka jaka. Kabala syumihi klamda don. Kanu kijing tumu. Neban ngam ya kata kijingmut. Badi kijing kiatau. Jong kata ka kintin nong teman. Henry to mentangan ong yepi. Ki parar sang bai. To mentangin on ra ya ke kintin nong teman. Haka dur jong ka jingkeli. Ka ai ka nong teman. Ka ai ka nong teman. Nyin bo jingkeli halade. Kat bang ampat kran subha perkat somapi. Ka ai ka nong teman. Bat hakiwai kani ka dika phang ka bang lara hakiwai kita sang ru. Tenrai kini kedi kenempung ke bahaya juga sengkasi ngasngudai penura abyang hangi. Dia kini bonsin ke juga li habang nech ki rensan sengkaseu ngakeli ngai ke jingetai habaro ki paru seng ke bon ki lempung. Tenrai mentang nomna kunta namarkan syim ke por. Namar ban batai kini mentah nganong la banu ralut ya ka phang jungka handrai tang ka tu kan ni kinuksa ki ba ngasngau ka is ka dang jing kit jingmot ki ba la longdo lang snam bala te ser do lang bat ya rengka reka da ka jingim ka ba man la sngi jong ki khun ka briu nyutrap yo lese pat ngakum kran start ne batai start ya ka kom jong ki wei pat ki kentoit ki hula Namar haka bendri jungi kumba ong gaktian ngapan ma yule singa kum kren start kren tam ye kinu ki kentoi ki hola kumba ong gaktian shibun ki rukom nia pher hak jingla kum kita kidon den ma niam nenget blai ke jai bendri jungi kam judon kot judon sla hak jing tip bat ka khana pateng ke jungi ngim judon kot don sla hanrai ngingai ha ke jutang ka kentin hikai na kilong shwa ki kini ki kpa jungi ka kum ki hikai ka kenteman ka te ka kentin ka long ka kentin ka kya tho ngam ha ke jingmot jong ka jingai tenrai kasi ladangin bu ke jingkeli ka ai kata kanong teman mentah kendiat kum ngaladap ong ngano ra kinuksa baro ki jingdon jingem joge yeng kesem
nadu ki kamai keji kapak he ki jaka ki puka jingdang jingsen ki riam ki baik ki kop ki sambat kum ta takter kabamut ki khon nong yo pateng ki dei ban nyoko ngatarai borok pinya kubur ni kata borok ki jingdon jing am jong ke ying ke sam ya ka ba ki kmi ki pa ki la mang na kam ta ki khun yo pateng ki dei ban nyoko bat tengkai ban sumar kendong yaki ban penroi bat buram kum tak kumba ki kmi ki pa kela bola sat ban mang na ke banta jengki handrai kat kum ke jingkai pateng kitemen laong ba om jubit ban di duno ya kanu ka kamai nun teman kani kalung ka kentin ka ba ha ka dong ka thain ka jungi ngi jua snow ki dong ki thain ka long ne am kumta om jubit ban didu ya ka nong temen ka ba ki kmi ki pa ki jungi ki la bo ki la mang na ka benta jong kita ki kun yo pateng bat la ong ba la guru ya kini ki kentin kum ki jing mana balada une kano ki bala diduno yala ke jong ganong temen kin keladuk so lane kelamra kata kalong ke jing ong ki temen lada une kano ki bala diduno yala ke jong ganong temen kin keladuk so bat kelamra lada ong kelamra try tang bandi ya ganong temen mi trong em kadon ke parsi ke jimut jong kita gi kantin une kata ke bala le pasha ya kata ke hukum ya kata ke jing mana ke baki kmi ki departemen ke labu kata kemut une kata ke longi longsam kala banja kanu ke jing jenja kala ban kata ya ke kamai ke ji kala ban kata ke kam ke jam ke baki trai kita kala ban kata ke koi ke khia ke ying ke sam kat hadu ba kan penlerai ya une ya kata ka long yeng long sam ki bala da di duno ya kata kanong temen ha ka ba kat hadu ba na penlerai ke imam salang bat rengkau kata ke jing haram ya ke jing haram jong ka long yeng long sam ya la ke jong kanong temen ya kini ngela bani i kidon kinuk sai ba hakani ka pateng jungi ngela bani i kidon jingjia ki bakum kita oi la dangim ngai ka syukut ka jing bom ngai handrai ha ngai ya ka ei ka ba kitemen ki ong la rapim ngai ru ka ei ka ba ja pinong su thu kon ja nang no bat kata pat kalong juba tekani kalong ha ka jingi dei kan nong temen ha ki long yeng long sam na try pisai ke bidi bata kanong teman hak bidi ke long yong sam hak long brio man brio ngin pai pat menta kampat kot tang kata ngin pai pat menta shau wei pat udak jingkli bahaya bat utau long ka ei pat kanong teman jong ka jaj ben rio jongi ka ai ka nong teman jong ka jaj ben riu jongi nganong kli na pi pai ba ngon paruseng ngan jubab nang nin rangsan ha ka jing su thu ka jonga ka nong teman juga jaj ben riu jongi ka dehi ka nyam ka rukom bat kiriti ki dustur ka nyam ka rukom bat kiriti dustur lapis no ya hap nem ya kata kalong tang ke jing snu thu ke jonga to kendiat rakti bos ni habi kata brishbon kanong teman juga jai man reo kedai kenyam gerukom bat kiriti ke dostor namar lapan kha rengkat i ke jai man reo jungi bat kenyam
kadai ka bala saindo sain snam hangi ki kon yo trap nadu bau blai la pen hiar hasni asla juga pertai ula ai rengkat bat kanyam kat kum ke jinglong jai ben reu ni dei ke jai ben reu ka bau blai la pen khai ngi kini ki lom ke bakentang ni dei ki sentiu jo blai ublai la pen kha ke nak pertai kum ki sentiu yangi baru ki sentiu ki don ki jing ubi ki don ka dur gadar la ki jong jong bat ni ki breu ni dei ki sentiu ni don la ke jong ki long bakarpang ka bau blai la ai ni ban paria bin pebin ya ke jingi dei berkata ke jing saindo sang islami ke niam nganom la ang ni kalong bajeleu ke niam ke sikat bidang tai ke nangam dei kumta ke ni ke la saindo sang islam ha ke jinglong jong ke jai pun riu jingi ha ke jingi dei ke niam bat ke ni ngalawan ong ban nuksa kendia ke niam ying niam sam ke niam shilong niam thau ke niam it niam hima bat kumta terter ban penijan bat penjanai ha pedeng ubriu rublai ha barok ki kam bangila la pensyong nong rim ha kaniam kita kilong tang kinuksa ki bakendiat balai kilong shwa kita penlong ke duai ke pirat kaya keren dia kana bat ki rengkau ki basa naga benta ke je tu kino ki kam na trai pios ngau bi i kani ki don ki benta ba kadon kangu kadam kadon keduai pirat kadon kai kren kana bat ki rangkau basa kadon ke bentar ke bakau namar ki rangkau ke basa kadon hasni hameramau ki balong ke bor ke pemayan jo blai ki rangkau ke basa ki dei ki don ke bor ke pemayan jo blai kamut yang ni banong ba ni manik sui ke bentar ke bakau yu kun ben reu habangi don kam kebakat kum kembe hukum ban biet ban biang laha kanu jing tumu bat ki kam bani tre kanuksa jong niam ying kanuksa jong niam ying nyam so nak sam kan niam ying nyam sam knyat ne suara ne ban ksan rngeu kalong ying osam kit khot jo kalong ying osam haban bin kam ha kan niam habang isyam kedua ibarat ban kesan kalong ying osam ban kesan kalong beriu man beriu ban kesan ki kun dikti kan yam ying nyam sam nangta kapoi kha poi man larang ikran ni kapoi kha poi man hoi ngabat ku mu marriage officer bat teng don pagi bentai bang ahap ban ikran kha bat ki wei bat ki para do para islam jengi ki belanon sik wei pagi jengai habang isyam ni gi ikran ka poi kha poi man ki arlang kor arlang kha kam don nyam de ku wei pat ka ti jengi te apning ki arlang kor arlang kha ka long lupa ka nyam om don de ki wei pat ban penjanai ban perskem ni kata dei kangu kadam rengba ki rituman rusan juga seng tikani ke di berta juga nyam nyam sam nang ta kap kakha kapun kadon ke benta ya ke ba ni don gangu kadam kadwai ke pirat ha kakha kapun knang ba ka long kmi ka ba deban khai kun imen sim ksem ne simrupa inwan da go be da go ha kejer ke tho ngat rai pi tip bro ngaru maju penjer ngalong tong kena tang mangalek lagale nak ta buram juga sang nam ta buram juga jai ben riu ngaresi kini balaja bau khon un ksan un e kerngeu om dei bungin chu khot mali bata kum ki khon blang khon miao hendrai breu dei jing tawo ko do jo blai kama bai kata ni rom ken ra dang ram ram bau ni ha pada jer de tho u khon knang bun ksan un e kerngeu korwang haka long breu man breu nang dapat haka pangga sitom kayap kadu bat kiwei ka pangga sitom minum ikran baru angil ko ngitung ko bale se don se ki parasang jungi ngalaman ong ba kim nang banduai kalong gijing le rai was ngai emo ya kai ke mangadon ngamburi ngakran kalong gijing tu yang apa dia pi
naga benta bangi sutu bangi dei kita ki kon jong ke jai benriu nyu travis kum kai bangi de benla sutu de mangi man penim im kan yam im ke jai benriu ngin im kumno ke jai benriu lada kan yam kamdon lada kan yam kam skam te naga tagadau sakawai pat kenuksa kan yam shnong kan yam thau Banksan rengiu ke banksan rengiu kan yam shnong kan yam thau banksan rengiu kalong shnong long thau ki khun ki hajar jong long shnong long thau jong ka et ke hima lada ka dei na ka et namta ka et ke hima kindiat ngan shu anuksa ha ki jingi de kan yam ha ki jingi de kan yam ko mong ladap ong kendriam upnar ubhoi war utir sing dus im bakrau juga jat menrijingi wo kenong ba dus udah uriwila beslur balai kini ngora angni kini kiri krau juga jat menrijingi ki yang benilai udoli lengba kanyam da kanyam ngan shong kindian dia pi balai utir sing ulim no kadon ka ketep kerbun kadon ka la landat manu bala la landat kama ka mes im ka san sim le habaus dressing lai i ya ka ek wajai lagi jong ki kon ke hajar ban se ban yang ka knong ga bishar ban yang ila doli bat ka rai ki jong ba mi na ta ban penyap yo David Scott bat kispai juu bat ya kata kat san simli ka beri ka kmi jong terosing kalau let sop yo David Scott pet nang ni lara pin pet yap kene ke denam ka kertap ke denam ka landan ka penjam ngeu yau terosing bat na kata kadau kelap yap ya ke bor ke jong terosing te kumta keni kenuksa juga nyam ukyam rongba yang akan nyam lasha penjat lasha kan bain hak bor jingi doli hak jingi dei bat jingi le nyam kijong wo kyan rongba kalong kijing pangnot la ringin perkat saka weipat ki parosan be ingani tho ipi kenuksa ladangam ai ipi kenuksa le seifinong ba usuat thau kadon kawi ke shnong ha kapor ka bang ngam pat khale se kitaman gilai thu enga ha ka ti kapor ki don kinong shat man shwam padon seng kasi ban benir penis no ai seng tumi gidon kinong shat seng kasi bat tibet ba ha kawi ke shnong tel jia ayu la don kawi ke shnong ba para marjan kalawan kata gijing pang bhur kalung gijing pang kemsoi te bon ki kena samla ke thai ke le kempang soi bat ke ai ke bala penmi nang ta kalong ba ka don ka wei pat ke bala kempang soi kalong banga ibang ba ye kiti kena samla ha ke shlong henrei ngam not ban leit na marba ki ker ki sainasya ki ker ki sainasya ki ai kita sainasya la ban mudur ki ai kita ki sainasya dei ki rangkau ki basa ki bada ki baker ya kata kalong shnong long thau kani kalong kanyam ya ka ba ngalong ra api menta ka nong temen ya ka ba ngiong ba kanyam korkom kedai ka nong temen ka jongi kani kedai kanuksa ka banglaw ra syapi menta basa ka wepat kanyam ka jong ka jat ben rejongi ngile kumno ngisu thu ngitip ha us air ka peleng ukau subai bat kumta terter lesi ka don ki jisu thu bakla wat ki parado prasanjingi wat ki khon juga sengasi yo lesi ngisu thu bakla ban ong ba ni mane blai us air ni mane blai ka peleng bat kumta terter re em us air ka peleng us bai ukau kilong ka dak kasin ya ka ba ngiapan ka hukum no blai ka jingi kai kenam kasigong ba nginomla bani kran baru blai
nginom la bani osngaw yo blai hendrai ngi la bani kran yo blai lengba ki dak kishen nak aplang ki dak kishen osiar ki dak kishen house by bat kumta terter kani galong ke jinghikai ke nyam kasi ha ke jinghi dai bat kiriti ki distor ha banga ong ba kan kanong teman jungi ki de kan nyam rukom bat kiriti distor kat kum ke jinghikai ka kanong teman ka kor kasi kadai kanong teman jungi kadai ka bala longdo along snam hapok ka jai ban riu nyo trap kat kum ka khana pateng lengba ka saudong lengbiar de pe kat kum ka khana saudong lengbiar ka akor kasi kadai ka sain snam berkakor kadai ka bala sain tur na ka berta bani penijan yo briu bedublai kan mau bahai kata na kelen pertai ki wei ki jai briu na kelen juga pertai ki aro bat pertu ya ka kor kasi ha ki por bershwa kam long shu kumenta kaktin ka akor kam lut ai hendrai ka thiet lut ya ka pertai ka hendrai ka thiet lut ya ka pertai kan ma ki samla ki kon ki barit ka kor jungi la do shatrai du menta kan mau wadong bangan ladang ngam don ka akor kadai ka bala sain do sain senam ha ke jingi dei baru blai ka akor kadai ka sap tan rai ka don ha ka long briu man briu laru banong ba ka akor kadai ka sap ti briu ti blai bala khayo briu ringkat bat ka buit ka akor dei kane ka bala penia pher yo briu na umrat don jingim briu don jingim hendai ka ai ji pher ka akor la punya pher umrat baru briu dei ka akor deru ka akor ka bala sandur ban pene jana pre briu baru blai ki katu kanne ki nuksa ke dev kariti dostor ka akor ka riam ka bai ka bam gadi ka tipkur tipkha shongkha shongman ka kran ka khana ka sanshar ka khadar ka kam bangitrai bat kiwei hang ni kendiat ngine kran ka burom pikha tipkur tipkha ka burom pikha kala hiar mata nangta ka shongkha shongman doi ka tangla ong mana ka kran ka khana ka mawa ki samla uthli udeu ar ka wailam arlang serti larang ngimnang bentingkai ni uthli de uthli berpeniap yang ayapi nangta ka sanshar ka khadar ka bakhoi ka basubang ong ka perthai ki khon ka briu new trap ki jalau shlam anta ha ki jingi de ka sanshar ka khadar ngai burami pa im khairim kai ka bi lale ila pen im ye ka ri ba ka jai ban reu ka sanshar ka khadar kala hiardor hapo ka briu new trap kai ngala banong lese ka dei ka dau juga politics kala ban dei ka dau juga pisa ka jimbomba shu ai kata ka hok ka shikintin kamaya ka hok hang nong ibu ikentin kamaya ka hok lala don ki krau perkat ang ni ngatip ki parosang bayi jingi ki don ki kenram ki landan hang ni ki don ki ayas ki MCS ki don ki professor ki don ki lecturer ki don ki officer of per ta ka jingi ngabu ka jingkar par tong ngit penun kam ya ka kentin kamaya ka hok kenang ba ka ai kai ka ba ni le ha ka imlang salang ka perthai kan tip yangi bangi dai ki sengkasi trai dik jing tip briu tip lai trai dik jing khoi bat penim ye ka kentin kamai ka hok kita men sha kamai ka hok im da garap hendrai manta nginum la shu banong tang da garap hendrai ngi hab ban duryam ban perkhat aga man sem jungi kai ka bangi dai ban la ha ka imlang salang namar habang aun rai gini ki artli kan nyam bat kiriti dostor kita baro
Kalau masusi kalor kan ni ke jingkela, halor juga ni ke jingkela jinglong juga jai ban rijungi. Unong tho ba krau juga rijungi wong. Kan ni kelapan sniudor bat pentuano ya ki kerdot ba klain jong ke jilong bakarpang jong ke jai ban riu khasi. Kan ni kelapan tuano ya ke jilong bakarpang jilong khoi jong suba jong ke jai ban riu khasi. Habang apulai gini ki kentien, jogi krau perkat jungi ke penlungi ke mesim junga. Sekawe bat ke jingkran, Imarash Mohan Roy, bangkwa hador bray. Yong jing sneng akor kasi. Hang nu padon mentasya, hadonot ki kun kari, ne om dan dok diang ipha. Kalau basusi, kalau bapangnut ban perkat, yakini kentien. Hatungi ki kun, seng kasi, ngimla ban priang ye kakor. Ngimla ban prisyong hok syong blay ye kakor. Ngaban keling lade. Kay ngila kun tagi kun ti briu ti blay. Tikini ki kentien, jong kita ki riu kra perkara ti kapor. Kelabu hakal lengo ngai jingkeladur, jong ka sain perkat. Kalong briu no briu juga jai ban rejini. Kawai ke kentien, ususo tamuang, jing syai ngiwat saurong pertai, jing syai kari ngim TBA. Ngangong jing start ngiwat saurong pertai, jing start halari ngim TBA. Kasen syar kadar. Rukam kiri tinus tur kia dan lot labiam nadong syabang. Kejap menrijungi kam dunasyu. Hanrai, onda, ngiladon haki kedam repair. Ngile rain banhon hapo juga seng kasi. Ngai buromi ki krau perkat jungi, ki barani kerdan baper ki badang pen im, ia kani ke tmei ba juga jai ban jungi. Kamenor tang ka wei ki jinglong ba shisur juga jai ban riu. Lasen syar da ka kitin hok kasat dijuk. Om don tok syukur ki ting burom, yau briu yu blai. Kamenta ke juk jing start bat jing syai. Kalau hariai kamet ba juga tmei jilong ke bakarpang juga jai ban rio. Kameri long marisan, kayam pangot, kabitar bat thenrai, halor ke jing jersey kapap ke kensya, kabalawan jelensyar, halor juga. Halor ke jing laklat ke jungi. Ialah ke jong ke tmei ba ka bangidon. Ladang ibrikam hok ialah kajong ke nyam ke rukam kat kumbangi di benla nyam ying nyam sem nyam it nyam iman nyam sunong nam tau bukup ta tartar kini ki jersey kinam don ngan syu anuk sai pi ni ong ye ka pap tan rai ke ka pap tan rai ni sno thu ka pap tan rai ke digai ngan anuk sai pi ka terut ke smer ke ka pap tan rai ke digai rai bi lada yap terut le yu benta syam rabe itu bril abyang. Kalau nam ta, kalau nam, kalau kita, hendak kat kum kenyam, don kam benda pendap dekat nyam berkom, kenapa? Kanong koi kanong subah. Dia nak kata kedau, kalau pen bersih bersang gigi jaga ki muluk, jong ke briu nyutrap. Long baka meri lung meri san ke yam pangnut, namar balai badai mangi. Kibala leklat ialah ke jong tmei ba kawai ka parsi jong ke dingblai ka ongumno kat ba we briu dali pomi kawai ke dingblai ondol pengat ikata ke dingblai ula phariai ula khat ye kata ke dingblai lekot bad ula le pendon kam snar da kitnat juga ta ke dingblai onda bak ta kitnat juga dingblai kidal thli ye ka met jong ke ding juga dingblai jong met ba kading blay kala yam kala ut kun mun riu long balai payam ngadai kun rat lon merbau balai payam hubung adon kam kading blay kala ong no ngayam om na kabenta jong me hendrai ngayam na ngam yam na kabenta jong me unong shoot hendrai ngayam na kabenta kini ki kun ki jonga kini ki kun ki jonga ki bala he alasan naga naga met ke jonga manta gila pharia ye ka met ke jonga hato mangiru gumdei bengil pharia ye ka met jonga meri lung merisan joga thmei ba ka bangila yo
diam ti na ki long shwa man shwa diam ti no blai no bu no thau ke jingkli ko long balai kon jia kum ne balai kon jia kum ne hangai nga ong ba kala don ke jing didu no ialah ke jong kanong teman ngila didu no ialah ke jong tong kanong teman didu komot ngila nyau bai no yaki niam kir kom kir ti ki dustur ki bakat kum bangila yo ji kai na ki long shwai man shwai ki jong kalon jaga ni ka kertap ka kerbon kalon jaga ni ka jing persnidur dekat jingle London ialah ke jong ke thmei ba dekat nyau bai khandau thala ialah ke jong ke niam kir kom kir ti dustur kumbau blai la ai na du men kong kalon nyatram ya ka riba i kiblai kalasan syar da ka raibi bat kani ngalaban ong khendiat kala don ke jingkran bai ban nget ya la ke jong ganyam la keno ba nginget sui nginget bi bat kiriu perthai kumta terda habanga ong kumne ngamut pat ban keno ia lagi jong ki paradok parasnam ki paradok parasnam jonga kimtip ban keno kumni hendrai manopat bala keno ngine pai menta ki parang ki bala ko ban sansyari ka riba iki blai jongi hakate ka por jong tersing kianumba kilamat ia ke jing ba ke jing satar ki rangela jong tersing kianumba bat kala pelengo iki parang kabaki kila penekam de kitup ki man de sloi ki man tenrai kyang ba tersing tangrau khnam bat garanti kalong ba jwat hadu kata ta balai ke jingkli kalong balai balai ke jingkli ke jibat kalong ba utiro sing ukyang ba kidang berkam hakan nyam korkom kidang ngo kidang od dang nami kidang ko gwa bakin dagin ker kedi kata ka ba kila yo ke jing daji ker na kidang ko gwa sa ki parang aku tu por nalor ba kila penkam ni ka bui divide and rule policy ban pen telot ye ke jing klan juga jitli ki rishlo juga rikasi kidang yo isa ka wepat ke jingklain ka bagi kasi kidon sa ka wepat ke jingklain bat kata ka dai ke jingai nyam ha ka ba shwa bakin sedang ya ka nuko nuko kam ki le shwa ha ka knong ka bishar bat panbor now play try kan ra tikumta ki pharena du por kimla ban su tho ban ngam bat pe phang ya ka jingkran bor jong ki jingai ba ka ji jan hapleng ubriu blai jong ka jat riu new trap ban khangat hawa ki i ya ka ni ki jingkran sai sin pat ban khangat ya ki khon ka briu new trap ban pen snudor ki thaulat kumno ban pen snudor ya ka ni ki jingai ka ba klan kila thaulat ban pen snudor ya ka ni ki jingai ka ba klan kila sedang ban pen rong ya ki jisul tho ba kla harol ki jingai kila sedang ban pestu bakla ya ki jingai dago penrung ya ki tei ki kintien ban ben ya ki jingai tenrai ban ong ba philong ki bangai ksoi philong ki bangai be ha ki katu kan ni ki rangba kasi ban berbi ya ki jingai ba khoi ba suba kasi jungi ko mangitip udai ba shisur shidur udai bangai bat balului nakata kadau kani ka phlia ding ka barit kasang pur sukiski kat haduk kani ka pateng ka pemerintah wala kataru hoy ngas ngau burom ngas ngau e kidon ki paradok persam jingi wal ki don ha ki we pergi jingai du ndai ki nyokor ki e yala ka jong tmai da ka ba ki wanru ban wat ki lat kelti na ka bataban phadwai pa pirat ha pring ki jingron kam ki jong ki ha ka we de kani
ki paraseng ka ai ka kamram junga bajong pi ka bangi deban la ka ai ka kamram junga berpi nang ni shikmat ye ka bangi deban la ha ki jingi dei bat ka mai ka bangi don ngin siu thu ba ki jing sumar jungi la ka jong ka nyam ka rukom ka dustur karti kalong shibenta ka jing pen em ye la ka jong kari kenal bhai kata ka jing la jungi ber sumar la ka jong thmai kiriti ki dustur ka nyam ka rukom kalong shibenta ka jing pen em ye la ka jong kari pen khlain ye la ka jong kiram paying kli shwa di hatu mangi ki badon ka nyam trai ni don blai ne am pinsa siu thu pinsa ngam Kelisha ladi, ladang yang situ bayang ala tahu bad ayah jublay. Ubang ngimla ban yo ngimla ban yo snow, ngimla ban tahu dur, hendrai ubang ngila ban ekran lang baki dak kishin. Pengam lada pin permam, yala ke jong temai pin nomlap lanor. Yala dairu ban klado, igi tenat mangkar yang kibala mut ban kejet ban bandu, yiga met jong ke cingai tenrai ke jongi. Hatu ngila ceperkat ublay udon hanu. Kum ki khun juga sengkasi, kum ki khun juga brinyo trap, lesi kalau ban long ru sansar, ngel je berkat ublay udan hangnu, haga jingsu tu juga, ublay udon haga hok bat ke jing shisha, ublay udon haga hok bat ke jing shisha, bat hapren juga ni ka hok bat ke jing shisha. Ublay ubu yang apa dia pi hapeng jing tenju juga jengim ke manla ke sengi manla ke minit bat kenta ngidon hapeng jing tenju ngidon hapeng jing sha tenju ki kentin pira juga sengkasi bat tumno ngine kendu ublay tibriu tiblay ki jing shong hak kalong yeng long sam bat ke jing shong suk ken mau kalong yeng long sam Bani kendu blai ban shonghok shong blai bang nyok ki jingker ku blai kalong yeng long sam kadon kam ban long kalong yeng long sam ka basuk ka basai ka bon rai ki jing suk habang idon ki jing suk kadon ki jing shong blai lada kalong yeng long sam kam don ki jing shong suk u blai u jgai na ka tai yeng bat teng teng ki paru sangan itu ipi ki don ki long yeng teng teng haba ki rutmen ki duai laong ba ka ni ka yeng jong pi kam don blai boleh pim don ki jing doi jing pirat pim don ka ngu ka dam lese ki don sigi wipat ki balon penyat ram ya kalong yeng musam jopi tibriu tiblay ke jing hok jing shong hok kalong yeng musam ber ke jing suk kamai ka hok batip ko tip ka kamai ka hok la da bong yepi i jela de ber burami ki wei kamut i jela de Buram shwa la kalong rjang jong. Ublay la ai hanga happy ya ke jinglong ke bakin jablay. I jeladi lada ngam nyukor jeladi ngam le khoi ngam le suba ngale sat ya la ke jong kalong rjang. Bat ke ma wei. Wat penyap jeladi. Hanga la shong blay. Happy la shong blay. Lada ngitmu ban penjat ke jingem. Dei ngila isi yu blay. Ke jing persang balong riu sang basisha. Persang ban bodi kintin pira kamai ka hok tibri tiblay bat kumta tatar boy gijing skurit ba gijing sha ha gijing em jonga ba jongpi banginyo ia kataka jing shong hok joblay ai gijing sakri ko baha ka imlang salang namata ka jing baha jong ki wei klem dawat bainong ai gijing sakri ko baha ha ka imlang salang ngin kam ban pau gijing na baha knam banginyo gijing ka ku no blay ngin kam ban sakri u probrio basa ko ipat ai ka ublay lo besot di jerong bakenja blay ho breu ni de ben yo kor wat boram de ka bangin kyar ban tren ben ne ken tho yo par breu ngim de ben ken tho ngim de ben tren ben yelo par breu i bet boram yo u kumba i jeladi knang ba ngin yo ban ke jingker ku blay namar hangi borolang la yo da ke jingker ku ka bakenja blay ngidan kamro ke jing doi ka jar nolor ke jing pendek nyam Ngidun kamro ke jing doi ko jar halade hayeng asam men met bat men step nang uta ngin yo ya ke jing ko no blai kan mau ba kan yam kasi haba piwan je kasang kasi kam ju pen smile kan mau ki kon kasi kan mau ki kon sang kasi
kita men gijoang buat jo penenkam thalai ke tin smai basang haba piu anjir sengkasi kap diang ye pi lagi ji namar kan nyam ke shong api berhangai buat jo penenkam thalai ke tin basang hagabi di kini kapor kam shashu kadro karwai ngan penkut jubor namar kapor kam shashu dang don seirang ba ibn kran ngelatu sekadro karwai na ai ke buram ye ki khan ringut ki kraw perkat ki kraw jabing jongka sengkasi haki te ki stem bi manusia haki tu kapor le senga mromba kila sha arkhi bai kila sha kran bai kila sha haka por bekion hiar nang kai na ying seng shalumpung la khang kerdap ru ik tingkong ying jung paras seng jung jung ki parara personal jung namar ki jing lamba kla jung doli dan dari sutunat mata meromba kini ki parada personal jung ki don ki jing sutu haki jing dei bar ka thambai de khaddu kharwai na ai ki jing pasat jibot chaka shiki rangba jung seng ka sikmi ba lada langa bala ya ki rangba seng ni ki nongelam sang ki baron i trak seng wa per kan kambha wa pindon no haka register juga seng bat pen scale daga seng man lakaba ki pentumai bat sakawai ngan shu ai ka kubor shapi ba ka seng kasi lawa rengkat ki jingi telang bat ka seng kasi malubna ngin sayo ban pen scam ban pen kha sakawai bat ka tana seng hapo ka dong ka thain ku jungi de khadu kharwai ku mong ladap ang pi ngan pen kut jubor ki jing kran junga ai bo blai untur ku ku roi pi nang ni shikmat pengam ye ke jingai ke jungpi dwai oblai bat ple jungmo roha ke jingai nam khnang bangin yo ke jingkerku ni dwai oblai baun ai ye ki nong sensar jung ke brin yo trap jungi la kalonga ke sensar kadar ka politics bat kumta terter ya ke ba ngin yo ke jingkerku pat sajisen na ki blai ki hok jung ke brin yo trap ku blai syajar blai shibun rangba kan nong temen kedai kapang kabayar kabai rangba kering lan walang presiden sengkasi lauba ila pasyat hangi iwei pe iwei bangin ya perkat ngin ya puson bat kalong ru kajing pen kan mau yangi ya ka ei ka ba ki long shua halaki long ying ki long sem hakal long briu man briu kila bu benta naka benta ki long din te kani kadai kan nong temen jong ka jai ben riu jongi ka balong kan yam karukom bat kiriti kidostur kan yam kadai ka bala sando sansnam haka jai ben riu nyau trap nyau skum kublai shibun sa sien rangba kerilan walang presiden sengkasi lauba te hakani kapor ngan khot biang ya katbiang kisur hara kabanyalam ya kajing ruai ya ro seng kutsnam
Kori kasi narum hadoneng, haseng kasi to IT shirenyeng. Shibun katbian kisor hara kabalay lam yakani kajing ruay yaro sengkut snem. Tehakani kapor ngan khotpat yai rangba paya bi sindram Assistant General Secretary Seng Khasi Kmi nakabenta kajing penbena nakaliang ka Seng Khasi Kmi. Kumishbun kong saraba karbanga ki parakur ki paraka borok ki bidon lang hakani kelumpung ka sengkut snem ka basuk ka basain ka bakmen ka bapuhu ka bapahay ka bakoit ka bakiakrat ya pi wei parakur paraka ki bolong ki para ruseng ka seng kasi hakini ki snem ki beladep kaju penkup rom ya kibriu kiblano senyang haka imlang kesalang bat kumjuru nagamenda bantei ya kelong briu man briu haka di kecet benriu kejongi nrei kajeli perkatkam juga sengga sikmi adin baklai syong berjatai seniba Klasim yang dikarai, hak ya gitu kiri ramba, kibelano senyang, hak imlang kaksalang, bat kumjuru hak senggesi, tina markata kada, ilarai yang ke pemenda. Inum dan kecing pun ke puram yenu andai ilai raino ban bu ya ke kerteng tu gini riu kerau kibangan penbera menta bikin long kecing sanam hakabangin pun ke ya kinu kibriu kiban ai yau senyang benhei nak benda ke imlang kesalang Haswa bagi lek kuda kaseng la perkat bagada syong saniba bagada pelong ya ke program ke bekerpang bak bagi nyok menyetir menyetai banbu ki kendon bak kiwe nak benda kini kekam kita ki riurang ba ki belak no ki belak no senyang hake imlang salang baca kaseng kasi kilong Baningkong uri babu jibon roy mayrom wei ki kraw perkat jong kejat benriu ubla no senyang haki babun ki benda haka imlang kesalang nadu kakam sengkam senjam katho kupuli dak bapli karikasi press nadu kitu kisnam kibala rimba desi sispa apa senem tam menjua nangda ubala penbet berhenti ya katho kapule kasi rengkat berkuwi orang ba kumradon sing beri rabon sing karsuka berkuwi dak perung yudak i en bat eng bat badweng no yigidak si ZUF UB gidak tho kasi kibang layo lembau Thomas Jones Niru rambau la pun seluruh ya katho
Qatar dala de hiru ulah permi kikot ya kaba kilong menta kila ban puli hak wedai ba kas lolong wedong aibut aibor ya kaseng kasi haus dem kat kendai spaar haka report kaseng kasi kila tok kumni ila yo ya kani kiying ya kabang ya lum ya lang hang ni kador kani kiying kolong laispa sanpau tengga bai maramot nrupau tengga baro sauspa lai pau tengga sengu sibone i babu jiban roy EAC Shlong baya katai katengga baro sauspa lai pau tengga ilanang siu na i baya kanu kadu kabaki member ki kwa ru ikloy ban yarap batrei kini senyang ki benhei ki ni urang ba ulano ak imlang salang bad ak seng kasi ya kabau Babu H Anderson Mauri ulah khot yau kum lur step jong kadiam kasi urang ba ubaar ubangin penbunam bu kerteng udai urang ba Rasmon Roy nongrum usarban menengkong jong kaseng kasi menbala seng ka sispa arkus sausnem menjua kasenyang benhei ubau Rasmon Roy nongrum ulano hakai imlang kesalang kadai dak bau sedang ban plie ya ka school step amokar kabang itep kum kaseng kasi free morning school house name kakana spa arpway lemah kali ke school sibun ki kena kilayo jeng mentoy berkaya beteng hadu kini kisni ki bom mentah hakai bedai berkaseng lotrei porba bercirem khamtam nei hek di por ki ba ki ba kejait benriu kaya kendu bak bol sensar nongwei kubdo ban penrong ki kot ki bala tohi da ki para khasi ki jongi banlong ki nong ki kena puli bak balai ka keteng ka ba ngin pensana pensa burom ha ka ba ngin penkup burom ki priu ki bala nos nyang ha ka imlang salang kene Babu H Anderson Mauri wei ni ki kraw perkat jong kejait benriu bola permi sibun teli kikot banyau kendiat kikot kijungu kilong keperkat ukasi kuasi bala keniam kelong yang longsem kerisau keniam kasi bat kumta ter buan kumengijuk tep berkot iik udai wei neki rurang ba kiba penrem mensim yaki samla jong keseng kasi kamdam lagi snem kakrespa nyopo kapakot yuki nyopo bat babut jong snem karena sepak prapo terter yui ya kajing don kejungu ban seng ya kenuan kesil ya ki samla ban kesai mersim ki ulong atiar upa persat ya kal it seng haki samla haki tu snem bat ngiyui bat ngisaki larang ipai dia nak history haki tu snem bakado jong snem karena sepak nyopo bat kan kelas pak propau dokter i bagi bun kitnat seng kasi kibami banyau kendiat kelong keseng kasi rirat laban keseng kasi nong tumai badan ting pulun keseng kasi maulai bat kiwe nil de urang ba bertrestom ban pen urlong ya ke jingkiu pener ngiu showroom sepet meneng da ke jingto city ke jongu ya we neki Parabi trelang hak sengkilang taima H Robin Kurba hausnam katnas pak prapundai bat kumjuru sya presiden jong kaseng samla seng simolai kata por bat dipson lendok nongbri bolong tau presiden jong kaseng simolai bedolang bagi hang ni ya ka pangila ban lek ruat ulum sepet beneng bat banyo ya kate ke benda bakentang jong ulum sepet beneng ya ka bangi pelong ya kene ke jingkiu ngiu ka basisin sinem Babu H.O. Mauri ulano senyang sibun hak bedai bat kikam yang daseng kasi hak tok katar kasi bat kuei demo ulalek di kemat rengkat lang bat di mahib cemroy kersieng syaholan hak senyam ka kena spa prapuei hak dor baba jong giseng niam beper bat pelong hak holan hak daka International Association for Religious Freedom dan kata IARF bangan nyutang lesi
iki kam bakrao jong kini ki riu krao bro laingut ngan sim ya kapor ko jong pi na sudu ke program ke banang yak kanang don bat nakalian kaseng ngila rai bat kut jengut ba ngin pun long ke program ke bakerpang bangin pun benah kumangala pun benah ni hakan ko kom ginyo ya kata babu jibon roy award lani Rajmohan Roy Nongrom Award bat Babu H Anderson Maury Award perkur perka kini kalau ngejing pun benah nakalian kaseng nakamenta ban pensa nam pensa burom yakini kiri krau jonggari bakajat benrio sakawai pak ke benda kabang akwa ban pembenah ani kapor kabang nakalian jo kaseng kasi kedapnya da kejing kemen kata kalong bakajing angno jujungi kalau urlong hak khasan tarik uni nai bieng jo kasnam arjal arpulai hakabu wei samla rang ba kejungi bedong rengkat ang ni bangi uta ba Philip Jin Kongsi ula ai ya silkot kejaka kabehe kumba lailak lai hajar aspa prapunyo square feet kabolong nriwa kartam syaka sengjesi iba Philip Jin Kongsi kum samla rang ba ila de ubriu banok senyang ya keseng nakapor sakapor ubaya tunrom kamlang haki babon kikap bat ngisngu sikade akali ka hakani ka klemak ka bamenta ya ka jinglong ka pakloy ke jungi ngan puli kendiat ya kali ka benda jo ke dulir ais ngoba ya ka ba nakwa banyak samlang bat pi ki parakur ki paraka ka dulir ais ngoba menda kasni ka khasan tarik unai wing November arjar apulai hapreng ke jing tibreu tiblei berkamet ka bokoi bakya ba berklem kanu ke jing penbor ngau ba Philip Jin Kongsi ukun jongu lead HS Walang lai pu nyong snem karta basong basa blok 5 wa Indo East Kasil District Shillong nyok ndai lai not way meklia ngala ais ngoba ya kajaka jonga kabadon hamau pedang kabakhat keteng kathor nong kharai kabaha bapo kajing senjar uslar sedang mau pedang khairim simship East Kasil hapi oplisor pengru presiden yang keseng kasih kami mokar Shillong kali kajaka kabang ais ngoba ibi kalau ngebalat na ginu-ginu kijing penwit baladadon bapenwit ni dawa ngau Philip Jin Kongsi nong ais kit kri eka lalu mendakasngi ngau nong ais ngoba ngam donhok shu bondawa ne long try kali jaka berkaseng kasih kami mokar Shillong nong yo ngoba kan long try ben penunkam kat bakas ngobit kublai sibun ba Philip Jin Kongsi nalor ya kali kajing ais ngoba kajong pi ya kaseng kasih kami bila no senyang ru si kita seng beper ngayu i baru nangingi saki ba sibun ke iki bila le na kamenda kaseng te hakali kapor ko bamenda hum gadak kajing semua buram ya kali kajing ais ngoba jong ba Philip Jin Kongsi na kerpat ya i askan jang seketi jong i ba senrop lang karsieng maskoba ban senram lang i banuan jadi sekemat sepor rensan na kerpat iki samlah ka embok bare bat irap bor lang simli benda jenis po rensan ngisutu ba Philip Jin Kongsi iyo mensiem hamdam naki bahiyang asem ki jong i na ikimi jong i ngakerpat lang ru ya ikong asopi dingdo ban senran ikong aisinoa Kongsi ikimi jong iba Philip Jin Kongsi bandon lang sini por rensan ngakerpat i presiden jelas sekretari presiden
Bersoba bendolang hani porensan. Vice President. Kum gedak kejin sungguh dan kerpat bah yang ini kisamla ban perspong iba Philip Jin Kong Singi. Nak kalian juga seng ke sikmi ngikit bok kiruyang bah ublek tak kerat unang teh sei kijing turku ya iba Philip Jin Kong Singi bakaying kesem kijungi binyo kemet kepat kebakoy kebakia kerat kia stang ban bah kakamai keji kaki kebeng kang bah inangla ban no senyang nak berdaki imlang kesalang hi borok kowe. Hakni kepor ke pemerintah dengan kepat Regional Secretary Jungi Pak Haines Merbanyang Subaban ai karendia ban kup yang rendia Pak Philip Jin Kong Singi buat ngakerpat i Presiden di Jungi banai ni ka siap juga tiga esloba nak kalian juga seng Pak Philip Jin Kong Singi ni ayah ka rengkap kemudian ia lai teliki kenam dibakit jingmut lai teliki kenam kilong kedak jong 6 je benda ban keri la ka jong ga
met kelong renyang benda ban kerela kekur kejat bat na benda kenam balai nam takari bagajat benril di nan kerpat-pat yaikong Airil SIM ni Presiden jong kasing kasi ban ay burom yaikong IC Nora Kongsngi badai kami jong iba Philippine Kongsngi namang isnutu ka kami kadon ya ka benda ka bakongsan ban sanjori kikun na ka benda bakin long kiba tipriu tiplay bab kiban ai ya ka jing syakri na ka benda ka imlang kasalang Sebab ini yang lang ini, yo bersudut we. An kerpat iba Philippine Kongsngi menas kentian al ketian yang dikepoh mengade wa Philippine Kongsngi te hamdan ni bangka te tangkoi galong ba kene contribution jonga long ba ni tip mo ba nakaleng jonga hi ba dari jungi dari hasam bang giwan bet dari yang gua 99.99% ba dangbat ka nyam berkom dangbat haga nyam khasi te haju ko por dalong ba kani kalong tangka I dak jing ai so pha jo nga ya ka ri ba jai ben riu long ba teng teng dangila haga jin long jongi ki riu dangila dan haga ta ka benta mo long ba ka jing khu jong ble te ni dei ban su tho ru ba ni kum ki riu samla ni ban contribute nam ta ka seng ka di ka jai ben riu khnang ba kalong kum ka example ya ndai ya bobon balang ba teng teng ndai tang ba long habdi balong ba kluit ben sien mar ba ni su tho ba danga ngi nyarap lai jong jong iban ta ndai ngong kat kum ka jing la mo marsimat simat te kum ju tang kum ta Malaysia jam Bridge mo di bilang boro nga kerpat ikong salaban peteng ka program bubut Blay sibon ba paya te sashi sien ngin yo menta ya ka jing ruang labu benta ka ban yalam da ka tebian kisur harap
bu benta u thau lang bat kayau bay ban roi ban yar u ben riu ha ka perthei khu blai shibun katbian kisurhara balaya lam yakani ka jingruai temen ngin yo ya ka jingren da irang ba chanlok dekhar Chairman Art and Culture Committee Senraj Juwai. Kasni kabasit kabakemen Paro Ningkong Ngadap dari sungu kabakrau Ya unong bu nong tau Ubalabo benriu Ini seni seperti Ngait badai daka Bor jong ublek trai kendrau nong bu nong tau Bang iyo ikni kalat panji kendo hang ni Sisi sisnem Hak sengko snem jong ka sengkasi sengkmi kabay kendo man ka man snem Tingadap roda ka jing sungo ka bakrao ya baro ki refseng jong ni ki bawan na kaling saulong jong kabri jong hunyo trep Kamtam yau presiden jong ka sengkasi sengkmi iba OP Pengrup bingi cepat imaaf Pemjo yau General Secretary ya kisem kidaloi kibangamla banjer keteng sohang ni Presiden jong ka Senraj Juwai Widon rengkak but Kamtame yakhi ki para ruseng baro Namada kajing don jong pi Ngangit skem ba kinongelam jong kaseng kasi Senraj ru kiyo kata kemensin Banang yai train nam ta kaseng Habang ngaying hang ni Ngakan mau Ya kito kijing ruai mene jong kisamlang ngamla klemla ai Kublai yaki Kito kijing ruai anthem kamtam Bang ngakan mau ba sa pusan senem mencua Ngadeu kena sekolah jong keseng kasi ni juyeng ha sekolah ban penruai ini itu ki anthem te hado mentaru kita ki anthem kilong ki basotanat ki jingruai ri ke jongi te kadap da ka jing sumuro ko khrau ya ka seng khasi seng kimi ka GPK ba philer jit yang bangan ai ka jingkran mentau snem nga klempoi perkhat ba phin jit yang bangan ai ka jingkran ngeli trei ngedo dang samla nam ta ka seng ngeli i lot ya ka bri jong hunyo trep
ba ka long kumno ka yai kumno ki khon jong ka nyam ka si nyam tring te ngala perkhat ru ka bangan ai ka bangan kren namar man kiseng pen i kiseng ka seu sha kari kilai phos em khala daloi ngala julai kren ngaso kumbala lut kita kijing kren bingila ju kren ju pasat hapi ki para reuseng te hakane ka kenti bat ngaperkhat ba nalong sanut ya de ka jai bendriu lada ngam kren ya kane ka phang balai ngkwa ban kren ya kane ka de ka tenrai ba jong ka jai bendriu ka jong ni lada kane ka tenrai ba jong ka jai bendriu jong ni lada ni kilet ya ka kapeni ngi susong tang hasun kanyam tre nyam pasi ngi kendon tang hasun na kata ka daw na mentak ba pinyo jeng mentai sengap ha bat ba ngamla ban penengkot ya kene ka jengkren ngala penengkot lupa na ka jeng thok ka jonga andre ha ka jengkren ba mentang ngamla ban penengkot te sengop ha ba man sengap te la don ngasrai don hi ki bala jio sngo ba ki bampa jio sngo ya kene ka phang ru le pidon ke jing e ba pim so thu ya kene pila ban kelianga pila ban phai nga ban wan ha ka seng pen i jong pi ngan wan ban kren ha ka seng pen i le ne ki seng ka siu ngakloi ban volunteer ban wan ban kren te ka phang ka ban kren ka long uhun nyau trep batla kenyam uhunnya trep batla kenyam nama ketenrai ba ke jongi kade uhunnya trep ketenrai ba jongi kenyam kasih nyam tre kawan na uhunnya trep uhunnya skum uhunnya trep uhunnya skum uhunnya em uhunnya pansnyat uhunnya kur ki uhunnya jai dai ki khon ke bakarpang tam ha kene ka perthai udan ka jinglong ka bakarpang baro ki ba dai ki ba ublai unong bo unong thau ula ai ha khon man riu ki ba dai ki khon ki siu jong uhi baro ki ba don hapo ka bri jong hunyau trep ki dai ki jingkar khu ki jing the sei ki jong kun rat bala kharan kat bat kenyam kajinglong ka bakarpang ka bakentang hadu kata-kata hakaba omla so banyung jor bat kiwei de kijingai namar kiwei kimdan kum ka jongi kimdei kenyam ka bayapan na kiwei ne ki bawan ra na kiwei ki jakang bantip uai hunyau trek hunyau skom nilai ban ngam jenliu ya ke krem lemet krem letang ya ke tanur ke tangjeri bat ya kan nyam ke bela ai hi ublai utre kerot ubangi jukot sikiri penang kan nyam ke badan ki khana nyam tenrai lah ka jong ke menor kadai ke jai bendre ko be im omdon ki bor ki baklain ha kadai ke perthai ni kiri ustad kibala ban penduk ni pendam ya ke ke bau ble ulabu ha kini kari ka bi ke jongi amdan briru ubala ban tunjuk bor bat ble namar ke nyam kasi nyamtre kabala long do long snam na kata kadau kane kasa hadu menta menne nado kisni jong hunyau trep bawan sesela perthai lengba kohok blai ukhat riu skum khan riu trep udai ubasa ringkat batlau unong thau sejrong ke song suk song sang kadhai balau unong thau handrei kala pen perkhat ya unong thau ya unyau trep dai ban pha no sakawai bat kajaka ka ba unsong unsa unsin cari no dari dia kumba ublay nong bulong tau Ukren ya kini ki kentin
กุมนี่ยากระประเทศละเป็นแคร์ลายสตับกสตับกับเป็นกองบัดกะฮาบะฮจรองตุรเกตหากกสตับกับอาละขดกับเป็นบัดกสตับกับลายกระเดกันนี้กสลาประเทศกับบางยีชงยีสามันตางกสลาคันดูกับบางยีชงยีสามันตางกสุรเกตกระเดกจักรจงบลัยหากกันนี้กสตับชงkita kimin sin kibi im si junam haki kam don show kata kejingyap bat kam don show kejingkhang ki song lengkat balau nong thau ya kini la khot ru ki puri blai ka serta ka baar kadai ka beneng kadai ka jaka song jong ukhat reu trep khan reu skum ki ba biang hi na dong sadong ka sertap ka balai ka bumdon kanu ka jing im kane ka sertap latap ya ka tanda ki maulong ki maute ki museng ki mutha ka don ko ka bat ka ding kadang long ka bakenja teliu telau mit bat sni kane ka jing kwa jong blai tre ka rot ban kur khu no ya kane ka pathai da ki jing im kane ka jing perkhat ha ka men sim jong u ba on penlom kam no ya kene ka jing thmu jong kene ka sertap ka balai kata ka jing perkhat ka lom ban wan ra no ya un nyau trep nyau skum ha ka ba u khandai skum khandai trep bursa hi ya beneng un nyau trep un hiar no seperti ban pendap ya ka jaka ka ba thali ka beduna u khandai udai u balayo ka jing ku ha baro ki liang kat ba ya unyok trep kadang sa teng kajing kerku jong ublay kadang kajing perkhat ka ba jeliu ya unyok trep ka ba don hau kunrat najrong ha ka ba ukun ben riu kim la ban kot kat ka bor jong ublay kum ta ha ka wei ka por badang ya don ben kat ukhan riu skum khan riu trep ublay u perkhat ba ya unyok trep day banlik song nei sa no sa ka we ka jaka bat don ka manjit ya unong yalam uban yalam nanti sa ka jaka ka batmu jong kunran ti ulaji kerpang ya we na ki nyotrap ban sim ya ka ne ka jing ki khle bat uban ubasania bha uta ka teng jong udai ulakria ublai ulakren ha ulakria banyak lam ya unyau trep ban mi no na kene ka jaka ngan tin nanti ya phi ba ha kene ka jaka pin sin char no ma phi dar de ya la de jong kon ben riu hang ta ngan ai ka jing ka khu ba ngan ai ti ye ki e baro ki jing ton kam ka ba pin im suk im sang ha ka sertap ka balai ka ba khot ka perthai ulakria ru ulako ngo ki hukum jong ban pendep hok ru ya ki kamram kat kum kaman jong ukenrat uban ajrong mar kum tahi klem penslem ulakhat ya ka dorbar ban pesngap ya ka jingkwa jong ublai sabaro ki khon jong hunyo trep ban mi no na kene ka jaka bat on nyalam ya ka lenti sanungin lei nado kata ka por ha ka jingelam jong ulakria ki pai ben len ki labot ya ka denti be lamu lengba ka jing kdo ka jing ai denti jong usim peleng ni usain thlik bangi ong sa ki thai panar ki le her na ka tang not na ka tang tri ka jing king ser ka jing king rupa hadu tudu jong ulum so pet beneng ki baju ai ngo ai dem ban pen er ngiu ya ka dai ben riu jong unyo trep unyo skum hadu ki por dan don hi ke jing ya kiwa hier na sla pathai sebeneng na beneng sa sla pathai ban le rep le riang ke le lek ban lek tre lek ta ban yo ya kabam namar hasla pathai om pat don ka lek tang ki mau dong ki mau te poi kata ka por ha ki sni jong ki jing ka khu jong u ba ki baro ki jing thon kam jong khon nan riu kin sa don
hakane ka perthai hak sini ai ji ku jong kunrat uban jong ya nyau trap nyau skum ula kren kumning ya ka perthai le bo le thau da ka jing e ya ka ne ka jing e ngala ai ha khon man riu ba kan ne ban sa teng la pateng kat badang sit ka sngi badang sai jong bunai ki klor ha beneng ul hukum ya ka meramo ban pen long ya ka mariang tap ya ka perthai de ka khendo thung ya ki sambai ki ba bonjai ki ba harukom ban mi u khau ka ba kamariang ki saudung ki saukun jong ka ki le jerngam da ki ding ki se ki plang ki ken ban ki le kersoi ki waba ki warit ki punghe ki biar ki umpole ki sangyar ki le kersoi nakap jong ki mau siang nakap jong ki mau long bat ki ki badan hajrong jong kameram ong ki hukum ki adong jong ublei ya kameram ong na ka bentau kon men riu ya kaning sobha ban snap ha ya ka put kemet ka baklat na perthai ombit de lele ban ne ban sa hajrong jong kameram ong dei ban pun khoi no kloi da ka mais im ding ne ka ding jong ubis karom bakhat cha ka thai panar u ban rap susu ba ki ki badan habneng kam dei ban don khando bat kanu ka badan khando ai ba kan long ka bat mai namar ba ka jingwan her jongi na ka tamno tangjri unyo tre unyo skum kene ka pathai ka long ka thali gu duna kam don nei ai na ka ta ka daw ka jing ka khu jong u bre ha ka ne ka slap pathai ka long ka badan ka long ka bat mai om tang kata kilai phom rat kilai phom reng kila kru a ki klau ki sim kila he sa sun kila siau kila ruai nang ta usubu sa ki jing im ha ki kinja halor ki baro ki babu baseng blai ha ka perthai ka bathali ka baduna ukren hau lakria hau nyawasa kumni la thau yau breu kung jing thau ba khrie ya baro ki jing thau hasni perthai ngan IT hau khon men riu ban sinchar ya baro anda blai ul penbiang lut ya ki jing don kam ki jong u khon men riu u song hau lakria bat hau u nyau trep kat tu ki khmat breu kim la sho bani i yang a kini ki dei kin tin ki jing kren jong u kun ra kat tu ki khmat breu kim la sho bani i yang a ngamwan sho persya baru breu hakani ko por ulakria bat unyawasa kila kendit benreu kumati uperthat hakaman sem ke jongki kiomat kila slay kum ka thwei ya kata ka jing sa khurset ublei tre kerot uong nyat ya ki umat lakria ngan om eno yame ngan wan pek si sem si snem ngan sa sau mit laya han ne ngan wan pek yame da kabang kwa banyo name ukhon benreu menai ayu janga ulakria tip sho banju bab ya kini ki kenting jong kunra unyau sa baro kele yam pai donut bai kele tip bau blai un cingai no nau khon benreu ublai ubenrap biang la ka bo ong kum ni ha kini ka jingwan jonga bangun pek yau khon benreu ngakwa banyo dakasat ngakwa banyo dakasat tang ma men long ubreu ubasat hok kasih kentin ke hok blay ke ba ublay kwa banyo na unyo wasa unyo trep kadon ke ka ba selendet ka ba kwa ban sneng ban krau ba ha ki jing le nem ne ki jing long breu man reu ki don sibon ki like ki let katam kaduna ta hang ne ubu ya ki hukum ki adong khnang bau khon ban reu un like na ki baro ni ka jing prakhat sneu khnang bega nyimla ban pentho bria ne penje khlia ya ka ka ba la khoi lupa nang ta su bleu kwa ba ki khon jong u ki dei ban bat hok ban le hok ban im hok ban kamai ya ka hok ha ka jing et nyam jom ki wei de ki nyam ba pher ha pathai ki wan hi ki na hi kai nyam jom ki hawa ka mon
jong blay ban pha karpang ha kenyam khasi nyam triru hadin ke jing kelem jong krem na tang ne ka tam no tang jri dei ka jing pha karpang ban hikai ya kenyam ka badai ka tenrai ba jong hunyok trap nyos kum uta udai usundiang us em sundiang balakha yu une ka kemi jong u kalisan te kendian an ai ka jing penya pere ni lujor bat kiweru kijingai hagi jiuru waina kiba kinyokor udai Moses hagi muslim Muhammad ubadai prophet ba khado ba ublei ulapha karpang seperti Muhammad lakhayu hagi snem sanspa nyopo edi kikistan pat kingai hau jisu nong penem jongki kaparom neki khanya niam jong usundriang ya ka jingwan long bre man bre seperti ka kamper bat ka kampla banya ki wede ki Muhammad ha ka perthai Andai kini baro usundriang ka jingai jong usundriang pat kalong ka bakam palat ya kenyang kasi nyantre ke jongi hadin belakut ki por sensar jong sim lakria ublei ulo smode ban phano yau khun jong uban pendep ni ban perlongkam no ya ki kular jong nyau te nyau skum ha ka we ka por ka basit kal am ha ka sni kalisan kadang le tingen hatrai jong we uding harut lengkha koi saka so sampia hadam jong tau ding wandem uwe usim ubakatai umay na woman. Uni ular nsip hauban sunat badan hajan jong kali tiu kren kumni. Lisan kakming sim hin sakhakon sim bala yatho ublay trikirat. Hangta kalisan kala kendit kensan kasupet sebeneng bat kenguati bat kekeren artan. Ai bagaman jong belai kan dia hana kakum ki param nek khanan yam kalisan kadai ka thai soti ka babreu bat ka basit belai hagi posom la jong ta lempat ya itu khmat batno kene ka jing kwa jong belai kalau orang sisa kalisan kala pun yau pun kai ka sem nadok mi ki pa kila sayang ngai wat hado kacat kaken ru ulani ru upen I punta hadin balad yang dibnai ki klor kalisan kala khaya o kon sendrang kum ke jing kwa hi jong blai sungyang ha ke jing long khna jong udai ubai sai baklai ha ubalek salom sawa man kasni bad batbit haru hakikam bemran hendrai wala kataru umpat lai ban keren wat hadu kejinglong samla jenguru umpat lai balikran kunta blokhat ya ka dorbar lemi kejingi keren babaro kia kenmau baus in selong ulalek ban keli hati suar ki blai ha ulani ha salempet ya kejinglong kamet ka per ka jong kalisan ya uni salempet la pendo jai nasnong na thau kita mau ya ka jing ong jong u lani ba thibet yang tang ba lada phim ki thu yang phim yo ya ka jing sok kum ta ka dal bar ka la rai ban khot yau lani tang ba kin kwa bau im untuk ya ka ni ka jing naik ka de ban long ka bajar jar ki pai ba ki timen ki kro ki la poi clear jong lum hajrong ki wa ya ulani sa ki thain ba saring jong kariat hangta ki lam bau lani udan hasi tenggiat bat umi uroi bha anda ki la poi trai jong ni ulani ukli ki ki jinjia ya unyo wasa juba penset kitemen kisan ki rang ba ni dei tang ki brio pai ba nim dei ki em ki kimi dei ka hukum em ka belawan berat ki sani Tomat yang ini mentang, yang lek support senang support tahu. Men I blay aswari,
Juba ulani kata te ke bemlak banlong. Bemlak banlong. Pila berat, pila pokot yang ngamla syok ban poi sepok senong sepok tau. Juba kiri rambak ya kata ke jing ong jong ulani. Kata kamde ke juba wat ublei haba ngil dan kalai kadet katam beduna udang mau. Hatu kementin jong pi kenum perkat hangta jam kementin ke palai jong ulani ula kongo banlek tang batun ai ka bha ka benta ka jonga ka badai ban terwa na ka deng jong pi ipai ba jong unyo saru kilometer lada men nek ka bha ka benta ka dei ban yo ka long men don hak per hapra ka benta jong kha rupa rengkat kumbayo usalpit ulani ru ulo menjur ya ka bha ka jong u nyawsa bat ya ka salampit ru kumjo kaslong ka thau ru bro ko wei kelelum hayeng kalisan ban saki mi ka jingkali balai leu breu umlai ban kren hado menta ka salampit kalasong lai tang lai clear ulani ru ulasat lai tang lai clear hajong jongka wong ba unu breu ngalong sisin ba breu khon sementa ngalai keli biang saha ublai iblai kumta ulani sai sisin ulasat te ulai tho kumni unu khon jong kelisan nabri hoblai kadai ba kada ko kren kalong ba kikrembo kerteng yu kelipat kalisan da ka ai kertengan khot yu jubab ka ulani ngali kelidang sasisen hati blai yeng ki blai sem ka sat ka khen ulani andau la telan ha ka jingsa ula ai ka rai ka kerteng jong uni udai sendriang hangka kalisan kala perta yau pun yang ka sendriang di ulaki wong hoi bay jadi oi mai kadarba kalisa bala kren ukun jong kalisan ha ka jilong tenmen kerta yang ka kalenang yau tumta kala khlat na kani ka pathai dai ha kani ka jing khlat jong ka usendriang ula perkhat kumno kan pun khu ya ka met jong ka usdang ka jing pengkre ka penbiang ya baro ka jing don kam nado ka jaka thang nyam ka bapura ban pengkhut ya ka met jong ka kumta anda poi ha ka sni man pendep nyam kat ya ka seem da ka mais em ding ne ka ding jong biskaram batip sakit hai penar ban khoi ban suba ka baderu kalenti sau penrat kani ka de ka jutang ka hukum ki adong jong unong bo unong thau benreu bau khun benreu day ban i ya kanu ka put hajong jong ka lum ngum ta hadin bele khat na kani ka pathai dei tang ka mes ending ka ba dei ru kalenti ka ba ngin lek chau blai rengkat bat ka mai ka yau la da penduna da pentam ya kata kandon baik ka jing sa teng kat kum ki hukum jong ka niam kani ka dei ka hukum jong u blai trang rat bat ka meram o kamet andang ila khlat andil ka pathai nyim dei ban tep hak kasni jom ka meram o ni dei ban pendep da ka thang da ka meis imding khanang ba lemba ka meis imding nin poi bek sa ublei lungkum ta kandon ka jing sa no le kandon ka jing sa teng ha ka ringing ka jongi usendiang ukren ha ki khon jong uhunyo trek kumni to sngap baro thi kerang ba kilom kini kilom pa kilom kemi bat kisam na kisam hoi to tip ya kani to im na kani ko hukum bapha ukun rat ubadap lut ya ka beneng ya ka khendau hak mat kitemen kitro ha kisni jong ulakria uwan mi chapathai ukamai yai hok yo mi uliwan changa najrong iding yo mi man usanya kamte yang ada pha kang chakri yong mi nei ba yong phi upendep ya ka hanyam ko hukum yang o na kita kisim ki pen i bami ha kalisan hadin ke jing khlat jong ka pen i ba kam pat yo ya ka nyam ka bapura
hadin ke jingwan jengok jong usim ni lah ke kami ha ka jaka ka badan ki kenca mesin ki balkhlat na kani ka pathai usendiang ululek jengok e ka kami jong kalisan sasanya kata sedwar jong blai ukali kumne kakali ka kami kumne sendiang nyuan le ayu seni usim ujubab ngakwa bangun pe ya pi long kumno belai pi song kum sakani ka jaka belai phim song sakate ka liang ka badan tan ki paki kidulan juba ka kime yau phon yomi khon kat won dep ka niam ka hukum MYE ulai se chiliang cetai kata kalong bakat tempat dep ka niam ka rukong ka bopura hang ne pathai niam la ban lek song sakata ka paki dulan ka badan hadwar jong blai kum tau sendiang ula khat ya ka dorbar ban pengkre ban bu ya ka trep ka par ki mau sing ki mau ba ki mot len ki mot mo ki pencong ya kene ka dei ka jing sedang na ka jing mai phang jong sendiang baya ka ing jong kalisan banjit biang na ka jaka thang ban bu ha ki mau sing ringkat ba ka jing le niam le rukom ka phur ka siang ni ka siang ka pha ya kene ngim dei ban klat ba dei usendiang ubah hikai nang kong yingi bangin don ki mau sing dei nado ka jing khlat jong ka kemi jong u bakadang don ka jing sateng te upendep ya kene ka nyam ka rukom ubu ya ki mau sing ubu ya ki mau ba ubu ya ki mutlen ki mutumo dei nado ki por jong usendiang te ya kene ngi don kamban kan mau ha ya ki kintin jong usendiang bat nga kuwa ro hang dia benong ba ya bro kiri seng ki jong ni ki bedan ha ka tenrai jong ni ba kino ki kur ki dado menchwa ki dan ki mau sing ki jong ki hande ki dan ki jaka ki ba ki la khlem hande yikini ro kala de ka por ba kala de ka por ba nyin penyeng dan ye gitu ki mau sing nyin penyeng dan ye gitu ki mau ba nama kini kede keten rai ba jong gajai benriu le ding im lawan penyeng ye kini ha ka e ke nongrem ka bangin ong ba ni kidai ki trai ki muluk jong kabri jong hunyok trap noskum ka jingkai jong sendian le ka kemi jong u kom ka phur ka siang ka ai bam ai di nadu ka ja ka do kha ki so ki pai ki ba ni yai le hadu mentamen ne kajingkin mau ya ki long shwa ki man shwa ki ni ki kong ki dan bun ki jai bun ki rai ne ki snong ki ba dang le ya kini ka ya kini ka phur ka siang kum sha ki rai nongjri nang ta kini ki sobar hadu menta ki dang le ya kini ka phur ka siang te si ki thai khat ri khat al doloi ru kaneru kolong kaba kowe ka benta kaba hadu menta sisen sisnem nyimdei ban klet ya ki mei ki yaw nyimdei ban kimet ya ki long shwa man shwa nama lengba ka phur ka siang niyo lat ban kenmal ki nama ngi ngei ba kemen sim bilong ki yai im hadu kini kisni lengba ka phur ka siang pinyo sngo pinyi i ba ka to ka ban ka di ka ba ki pungkre na ka benta kita ki mei ki yaw ki bela don hadwar jong blai bat phenlap ba ka to ka bam di ka pungkre ka long ka ba phla bat ka jin ka tis ni ka jin bang jong ta ka ka pher sibun banya ka ba bam man ka kasni kata ka jin ka long ba kita ki barim ki baja ki jong ki wan ha kata kasni banya don rengkat bat ni ban pendep lang ya kata ka nyam ko kom te de da ka jing don jong ki mensin ki bala khlat ngai ba ki dang im hado ki li sni ba de dang ba ka jong ki ba ki ka siu thia ya ka le ka jai ben re jong ki ka siu thia ya ki khat re ngot ki nong seng ya ka seng ka si seng ki me ki nong seng ya ka seng ki ba per jong ka si seng ka si sen rai lang ba la da kim de ka jing ka khu ki do jong ki minum yo ka bor ngai le de ngos ngau ba hakini ki sni ngal do thia ban prakhat ya ka ni ka benta ngam yo the so ban prakhat ngasmo ba ka le ki ai bor ka jong blai nga bangai la ban yin pat hang ne ban kren na ka benta ka seng la jong na ka benta ka nyem la jong ka bangai itam ha ka ne ka pathai ka nyem ma pathai ki bobon
jan kilong hi ngalong sisin kenyam ha pathei ki babun lajan baro kilong ki berseng hi dau breu kenyam kasi nyam tre ki affair bak labak na ki kumbang ngila keren cakman kenyam ka balai hi dau blei ka bakharin ka yang seperti kalong ru katrai jong ka beneng jong ka kendo menta ka pathei ka sakhilut ya ka jingwan her unyo trap unyo skom lengba uso pe beneng om dan reustat ha pathei ban tunjuk bor ka ki jong blei ka jing her ya kiu na beneng sa kendo na kendo sa beneng ha ki por ka de ka mayan blei om dan scientist om dan reustat ki bala ban proof bor ki jing tho dari pipule ndol weru betho badong bangi wan no nyo trap nyo skom lai tang da ki breu seng ki jongi ki we ki reustat ki bre research ka jai benreu ki ong ngi wan na ki we pa ki jai benreu kata kalong ka babakla namal ngi wan baik kombala keren urang ba semat ba ngi wan seni seperti ngi wan rengkat bat kaniam la komba lai hajas nem mencua kini ki jiu ki la tho ya ka kot nyam ka jongki kini ki nyam judazim ki la tho ande ngim ton kot nyam ton sra bang tho ya ka nyam mi ko kom jongi ande hadu menta belai ki rangba ki temen ki san ki ai ka dua ki pirat ki ai ka kenya ka khriam ki ai ka dah ka jing ka ding sat ka ning kheng ka le ka bor blai wai hanga pi ladangi long ki ba shane tuli telah hublei ni yeng ha ka hok hublei un ai ka bor andai la de ni don hakamet ka phat ni de ni don da ki kam sneu ni don ke jeng perkhat ka bom nyalam lenti ka jek menteri hakal lenti ka badai hublei unum ai ka bor de le ru haba pilek sikinong kinya pet bai kinong kinya kumnu kinong kinya gile ni mau don we perlok janga ubaji thu yang kita ikintin bala klat nang ni ka thai uju don bang le ru seng uju don ba lum so pe beneng uju ong ye gini kintin bala dingin dei ki ba khoi le dingin ngabat ya ka peleng ban ha ka ding sat ding khain pro kanom pen iya ka daw kanom wan ra le dingin long ki ba khoi si kintin kan ko to kalong ka hukum jong ublei nak ta ka udaw ublei pen iya ni haki dak kisien ublei wiajan hadok kata bani te ngasngau bangi ki badan hangne hakane ka lempung hangne seng kusnem ni deba song sarong ba berok bingidan hakanyam penrai berok bidan hakanyam penrai andai ka don hi ka jengma kene ka challenge ni challenge ni ba adong ba wat haka sinsar ka khadaru kembali keren tu berang ba kamdon ka jing sisar hok balai kamdon ka jing sar hok menta ndon bi thu ya ka seng ka si sen rai ndon bi thu ya ka nyem ka jongi menta ka sarkar India ko ong ban ai ja kata ka minority sino ka hok ka don pe ya ka sensus menta ka di khana sumari ki ong ba ka nyem ka si nyem tri jongi ni don takhat wai persen aspas nem mencua ni don sispa andai tang hapo arpos aspas nem ni don menta setang khat wei persen kijai ben review hadin di hajas nem kila pra ka sapret andai khandai persen na ka sispa ki jiu gudai badan hakanyam tenrai balai ngi her hadok kane mal bingim e cisai ka jai benriu ngong bingin e je ka jai benriu bu de kan nyam hakmat mal ngi bu sedih ni kan nyam je kan nyam kram bu hakmat dengan ong hang niru ba kan ni ka lob jihad ru ka ta hadok kata je kan nyam tri ja kusi jongi ngendong le kata kentin ka lob jihad na kata ka dang ong haka songkha songman ru midan kamal perkhat ba ni man ngi wan hang ne man penroy ya kan nyam kasi nyam tre la de ngi bakla ka songkha songman ngin sa khate na kata ka daw on bala de ka pol man taru
bangim dei stang ban yakren kumni idan kamban mi hakmat jaga perthai ban peni balai idan thawai persen ka sarkar kami thoi gi kita gi minority kami thoi gi bi kita gi minority kini gi bai kilo ki bab arliang ki bab armaloi ki siu du trai rumuki ki minority rumuki Sano nyalam yang ini tengah kuat bagi ramba jangi ki long keme ki somla bengin perkhat bnia ya kene kam nakapor sakapor ni ji keren hendai ngimpoi sano ngom mentagi dan kamban penyek no ya kadau leng bagi nong sat nong khen kita men kisan ki jangi balai ngi long kumni ni don kam la kumnu ban yo ya kene ka minority ki jangi dang hakini ki sni ngamla khem ban ya thui phi badan we perlok jangan wong biki wan ada hilang tai ban wan kita ki minority ban wan ki minority akan dikajai bende jangi hendai ha kata ke seminar kiwan di kisan spa respa ngut kisong dan weru urang ba seng jangi badan ha kata ka jaka hadu tau chairman jong kata ke minority commission ulas sayong ngai nak kata daw ang bangam kwa banyak tu benia so ia kata tang kata kum tangan itu ipi andai kalau dia kapor bangan ikan dok kerki banyak perkhat nam ta kaja nam ta riba kaja bendri dongi lalengi perkhat ia kata tiga stor ke dongi lalengi perkhat ia kata stor ke tiga dongi menta mendoban penek ia kata stor ke tiga dongi ni ang kata district council kan penek ia kata stor ke tiga dongi kakum kata 6 schedule jong constitution Hangno ki pene ka dastur kerti jong i jubak lade ki don ki MPC hangne ki laban jubak Hamno ki pene ka dastur ti lade don ka dastur kerti ki jong i mentakam lade ka pol ba ki rep seng jong i kin song ha ka district council ban pene ka dastur kerti ki jong i ki ele election ban rung ha district council tang banya tang ka bamsap kila jalut kini ki berok ki badan hakajai bende ko jongi nak kata daw ang bangiran kaman perkhat kami kita lada ka district council nganong balada kamla ban pende ya ka dastur ka di jongi kala dai ka por ni menta bingin lek siki court ni lek sedalhi lek supreme court bawa penduk na district council kala bawa penduk ai ba ka seng dongi ai bor ha ka seng dongi khna magil pun im bai kita kilong saman swa teng ong hangle ba ka jing ba nidan kam smotho ya ka bor jong la krea ka mga kren nidan kam smotho ya ka bor jong em sendriang kini kita kinong seng ya kan yang kasinyang tre dongi yen kan mau ya ki man kasngi mentangin bu da ka ngo ka dem nhìn cần mau dâu blame nong bu nong thau nhìn cần mau dâu lek ria nhìn cần mau dâu senjang nhìn cần mau ye kalisan madai maki kiba pen he pen kai mentai kan yang pasinyan tri jongi tingin mentangin nyai da kamu da kadam baro kitna sengi bol hangli ada bidai pai selagi jong kisnom ki thau penyeng da kamu da kadam ngin ngo da kadam dau blai trai kan rat basi sen go bong lepi hadin diki lai haja slam ki jiu bila ban wan ban seri ke ri jong bikin ban ya kenyam tenrai ni tang aspa slam blame la Yudon kaman la Yudon kaman don ta kam sen ke besenrang kum jong pian lang ba ukian nang bau klem surrender ukian bau klem pendem hakas ngi khadu ke bu yeng hodi pasi wong pikwai ka jing sok mi negeri jonga ai bangan cincar himengi dalade ka ni ka jai pendeu jongi bandu kanyam utri gerar wong ngumno blai wong ngumno ya gitu ki bayam la ka menta jong blai ban pene persai ka nyam kusi nyam tre wong ya kita ngan buah kletam nak kata daw ngdon kamban mi menta kum ka jai pendeu khenang ba kariba ka jai pendeu jongi kansa KM Sachisim dengan pulih jai ni i poetry ibang gaji sultanat sya bangan song bangan keren jing tho jong melong radan singberi bangkwai hadwa ublai wang kumning kabane ka ngo blai ka long kaniam
kepada ia senrang kethe ban piam lada pimbat baik ya kenyam tenrai lai kur kumno pinsarai kenyam galong ketenrai pener ngeu kekur galong ketenrai kimi long breu tuk so ya kenyam tu bat lai kur tam ne duna la kata la bakur kenyam galong kabor ketrai nong sam ikur ilong kado kasiing kasnam na kata kadau kini kentin jong une umelung ba nyide ben ying ha ka ngo ka dem kade stang kene ka ngo ka dem yangi menta khanang ba ngin la ban kiu na ka be ka po cha ka be ka po teng tang lai kublei khado ipi baro kublei seng ko snem ya pi baro kiriu seng di balwan jana jengai kami kalawan reng itnat ba pia song be piasa pia ngap ya ki jing kren jong gerang ba teng ai kublei ya ka seng si seng kimi sisin bapil ay ka la yanga bat leksuk lek sai nya bro ke pare seng sala ki snong ki tha gu jong pi nyimde phimde ban do sem don kam bengen don ka jingi teli ki dei don kam la da ki thap seng ki don khendiat ha ki snong pero ni don kam ban lek ka si ki kum ha ki por bengalang don ha nong stoin nang atre nong stoin ni seng ya ka si hang te ma long mana ni don tang riu teli ki unit Andre menta tip kidon ni kindon ni gile seng kasi ma long ki seng kasi dong south west menta kala don do south pole san pole teli kala mi na kata kada ko jing ki im jong ka jai ben riu menta kala don ka song satang hanga happy bangin ong ni gili gintin ba bam de ben ong ba ka seng kan le yu na menta longa andre ai ba ka jing kilingin ong ngangan le yu na menta ka seng kublai siboni pi seng ko sem thamai ai bo blai tra kan dang kur khu khodoi ni bingin nang he ginang san kublai sia damu kublai sibun rang ba chan long khar sen ra juai ya ka phang ka ba phila pasat kabadai kanyam ukasi kabadai katenrai ba jong ujai ben riu lani ka jai ben riu khasi nyau trek te hakani ka por menta ngin yo pat ya ka jing ruai kublai kokur kokha sasisien ka banyalam da katbian kisur hara
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
lech suk lech san bat phi ngin saya sempat kublai shibun yaki nong ruai katbian kisur hara kiba la ai yak tu jing ruai kublai kokur kokha te kabenta kabakhat du menta kalong ka jing kren ai kublai dai rang ba highness marbanyang secretary seng khasi kemi Kung saraba mapinya ya kene ka program takasni kiparakha payem jam hema khairim semelem Commissioner Secretary Jom sekam kalian betul kalang ni, Madam Matsudo, Kendran penggelendan, Hamtam le, Chief Executive Member Jangga, Council of Members of the Council, Dwala Abang lang Indasi. Nikonong siya ay kublay seng snam yapi baro resep berkeman. Bad nga ay kublay ki kandre mut kinong seng kinong dang kibla seng ya kaseng kasi hakitu kita. Lam maki nakai nimnumla banalu hoikin si hatu agni kapor no ai kublai kamtam ye deputy commissioner ibu ai permission nang benda ka jine ya peneliti na do nang tena modern yuran hab bat akabang pelong ya kani ke program jingre ke pendan buram sengkut senam kebasis pa apsa entau si ban kamtam le ya kini ki polis SP Jangka, Traffic, East Kasil, SP Jang City, Kiblation Kia, Ban Penyat Bek, Jai Benti, Nang Benda Kalau, not a problem, but Ya Kali, Nang Ba, Kejim Penyat, Kejingyat Penirti, kalau nggak biaya baik, nado nang tena po, madan nirang hab, hado bang napoy sa nisa lumpong. Ngai kublay ru,
ya ki police in charge jongkas Lamkra Lumdingri Sada police station ki besim kia kam jiki khnang ba ek brokhai kinyai ba ya inti ngai kublai ya kinang sakhat sobha kiblai dan lang mentah kasmi nadu civil secretary member Jamshid Council Justice jang High Court Paim jang Hima Khairem Sem Khna Paim jang Hima Malim but Kanda Nyok Teng VPW Kiblai Pai Lang Mantasi. I would like to give thanks also to the Secretary of the Ramakrishna Mission who had attended this program. Thank you very much. And also to the Divisional Forest Officers East Council for allowing us to use that park in Madam. So thank you very much for this. Ngai Kubleiru Yakirang Ba Snow Jangamokar Malay Nong Lom Malay Nong Pedang Jaolai Dom Kibla Yarap ini but I think sa kandek program dini kalang kanya BMT kamtam le hakajang pun yang ye kali hagi ni ki surok ke bahap apa kejumpai benya kejumpai jengki ngai kubleru ya kesang kasinang thamai mendating pelen kibla penya ya ka jengya peniriti namar nagalang jeng kesang kasik me nila IT ki bakin penya nadu nang te hangte po madanyor ngai kubleru Leki Presiden Secretary John Jelly Tenat Singh Affair Kiba Laishim Kia Banyawer Yeki Pararuseng Nakbanta Bagin Poy Sakani Nang Ba Kejing Pendan buram ya kesangkat senam kalong kata isangkun Graciebun jadi presiden sekretari ngai kubleru ek presiden sekretari jangka senda Jawa senda nyampe Selong Dolai ilaka Jawa sengken tu kata Dolai But ya Sendrai Barak Bali Kiblai Pai Minta kasih Kumjuru ya ki Presiden Sekretari Jong Kasang Kilang Mat Seng Ba Nusangken Ngai Kublai Kamtam Ni PM Jong Hima Khairem Ibla udah dekat lang begini, sem dengan Imam Lim, nanti sem kena, bat kamtam, ya irang ba, kelang,
walang ibadai presiden jong ka sangkasi lauba ibala ai itu kikentin kibasang sebai bat saya yo bangera arnang sa giyeng sen ng pi ba ni perkat ja pisan ya ke ka ba pasat haki kipararusen bat kumjoru ye ma chandok dekhar ibadai sharman jong ka art and culture committee senda jua lapasat sibon ke dikentin jangan jemut bar hanya berkat pesan ba laki di bama ila ayat and the filter are full of Kamla banda I kublai yaki department jang the tourism department nanda jang ka art culture office of governor office of district council kibala dia rap ini ban ai ka jing rap nak benta bangila bat punya ya kani program hagalang jinglo jingsa. Thank you very much to the department of the tourism department, art and culture department, governor office, and cultural affairs council for the contribution granted you have given to our organization. Ngai Kublairu, the executive engineer, jangka distribution Silang West, jangka MEP DCL, Iblashim Kia Knangba, kene ka power supply, kanam dan kejengkot. Blesibun, ya ka MEP, ya ka DCL jangka, nam takan. Kamla bandai Kublai, ya ki committee prepare jang kasang kasik me. Kibalai simkia, halagi jang benta, jang kamram, bangila ban tolong. Ya kami kasang kasam, kabi isamkan bat kebatan do. Ngai Kublai lu ya kinang pun biang, ya ke stage, bat kumjuru, ya principal, jang ke college, secretary, jang college, bat jang ke school, kibla, ya tesitam, kumnu, banpun biang, ya kena sekolah. But I could blame Yaki media, Ibla, they coverage, not do a minimum stuff. Nanti Yingsen, nanti badan orang ham, but hang ni rujuk. Kejeng Yaki media print by electronic. Kublesibun, blood system, but laban tidak lagi jam bentar. Tengah kublai kilomia baru, kipararusan, kipada jan pada jengai, kublai lom lang bentar yang ni. Landala banyo kerteng we piwe, Blesibun, yapi baro, tau blay, unang kerku kerdo yapi, babnang iyo kamat kabasat kabaklan, kababet kababyang, hakikam kijambaro, batba, kamtam lelay, yaki, samlag, Jongi, bat ekiwe tumjo, kiblang dan apdang,
ki exam bat ki bantang ele exam to blame nang ter ai do nang ba nang la bang yo ai kemet ke besar bukan bat ba nang la ban ya le bhai ke exam ni bat ben ya ki irat ak puli kadang Sasasin ngai kublai kilometer boro antalawai kaneka nama hadian kani kan sadan sa cultural program te kanlawai sanang el isak lesain ye paisak paisain selayeng selasam toble nang kerku kerdo bangun nang esa iklain badda nyense sampat license nam kublai sibun kublai si hajar no ye kublai taikanda kublai shibon rangba ya ki kentin ai kublai ki ba phla ai kublai ya baro kelum la pa iwe te menta sa shisien kito ki ba kwa banya shim benta nak benta ka cultural program ki ba klem pat ai kerteng lani ki ba klem pat ai hang ni hapo kani karansan ya ki program ki jongpi ngobha banwan ai no menta kublai shibon kumni hi sifangar phang ninyo banya sedang no ya ka cultural program jong kani ka sengkot senam tegi kenhun moro ki be shimenta na kita nak seng ke per la kerpat ba kinwan ban confirm ban petikna ya ka jingi shimenta ka jong pi sobha banwan chene sha lindat rinsan kadon ro ko be jipna namenta ka kali ML05R 2681 Ngobha ban penkriya nomor bakawit kani kali ML05R 2681 kitry ka kali ngobha ban penkriya nomor kawit Syasisi yang khot ya kita nak seng gibi shimenta yang cultural program ngobha ban wan shani shalindat rinsan ban pentikna ya jing shimenta ka jongpi kena menginyo ban sedang no hadian 10 minit katsan minit